India Mingi ke channel Banwan Rak Kubor Baman Lakasni. Borsing, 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 sing, sing, borsing, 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 borsing. Kenting jonga, kenting jonga. Borsing, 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 sing, sing, borsing, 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 borsing. Kublai piki pai kiba jukersan ni kena channel kajungi India Mingi. Teleng baju nak por bamtang dan bini. Wei sama, iba jukot it luret. Te akan ka por bamtang ko aban krem halor ka wei ka banta kata kalong ka wei ka jingwai khasi. Kata kerteng borsing ka jingwai khasi ka pala pau ha ka ba menta ka jan poi hadu 100 million menta kene ka jingwai borsing. Te na prank ki music video kene ka borsing kalong ka ba ningkong bahkan poi hadu 100 million. Hagane ka hagini sni ki pamenta te menta ko aban kali khnyak ni nuret ma nakai ka daw PUE ma batai khnyak balai kane ka jingwai borsing ba ka poi hadu 100 million bagi jingwai kim poi ma 100 million te batai ni khnyak nakai ka daw ma Kasi pun juga kadai ke borsing kali yak yo hawan pa kadai nomor dengan rasway yaktas iwari paru kadai nomor yaktas ilong iba baru sa to music video ru ila riam ha yang pen ha bat juru karya ji iru kalau ka bajrong bat to music video por ka sekali kot akarau kan music video kalau ka hit kata-kata. Te bila isngal ni loret mai la batai ndiak mai wani penrop hanabi ong mai wani pirop ilong iba jrong. Hoi ka jingpet ke jonga hoi wani pirop ilong iba jrong iba hoi iba yang garniang dia. Rega jingpet ke jonga pat kane ka music video. Ka bakiu bha kalong ba de na ka daw jo aktor ngatarai. Mari aktor ipet kane music video ma. Om dan shu ki aktor khasi balong kum ne aktor mar yu ibu tuman lu long kum tuman madras ma. Ka dur karyang woi khan ba ma. Te kami ka parlo kalong ka ba ikan ngong kum aktor Hindi ma la on no te kum ta ki bru ki ngatrai ki kan thai baro thai ki tamat ba yu ne aktor ma nalor ba ude yu aktor ba khanat ba hansom ma tino we ki ong ba bru na kata kata ba kane ka music video ka kiu ba man ta mar ba yu i bu ne aktor ba bru on tang yu aktor yu i ba ho thrai ki yu i ba kane ka music video de bala direct do ukiki karo nitip pau ki garot de u no ring dur bala pau ba po kami khalaya no kita kadau ki pajba ki i ba mas mi kan music video ki i ningkong ya ka kerteng ki garot ta kadau ki pajba ki kwa ba ban pe ka music video no mar ba ki i bo ki garot ulong we no ring dur bala pau kha te na kadau kan ka music video ka kiu ba Ngatem bigwa shisha, ngatem. Kasi pun juga om day tang aktris aktor kujuru kecaka kebagi marshoot ya kan musik video kan pakai cakaru kalau ke internet kabaja jaka ko kili shoot gideru kalau ke kut kalau ru kebaja ngam kiji kisi ru ki ba kili ani kang har kene jaka kama ke musik video kalau ke ba hit ma dia kujuru kini syasai ba kila perci hai kibat juki juru kabat kafat juki kapan bah kila penjam ha kabat kafat juki tagrau ke music video ke music video kala yat ha hoi aku tak tahu pi ong ma kade ka ba pi yathu mo kade jika buta hoi aku tak tahu kade henry ke jimpet junga try ki biru ki ba ki pet hai kana music video ma try ba hagane ka music video ni i ba ka jingriam ru kolong kowe ka jingriam ru kolong kowe o ni i ba kitu ki no sai ru ki phong lagi patulun kot mo kiskat ki baling kot ong no kiba pen ibang ki ili bong mo i ki bong ki senrang ki i kini kino sai kan thei takau ki itna ki kwa ban pet namar ki i ba ki karyam juki kalau ka ba pen kimet ki senrang pen itna no takau kan ka music video ka kiu ba ong tang ta hering yu i ba ka jingriam ru kalong ka ba long ki om dei ba ki riam la ka jong ka jingriam ru kalong equal baro equal kaju ma girong kirup ru takau ka pen itna ba kan ka jirwai kam tam ka hane ka jing hagane ka music video
kajing syak lu kalau kaba la internet ba moi no ya lam ro ila la pen bahai kajing syak kan music video Kisarun kingu kidem hakut kilat Syatai baro yang aki atwet kiawat ki pertas la kerteng jonga Baro yang aki kwa Kisang bankang syarum sheneng Syarut syakir ki hamsaya Kerteng jonga Sakaway, mga kwa, ban ong kena kwa. Pang kena kajirway, kapag katang kaborsing. Di kaborsing hari kena por, kaya kajimut di kaborsing. Kajimut juga sa kadai pang pru ba jrong ne ba he kabat kapat ku moram hawa. Dia sekoi par kajimut jopi kena por. te bila ha kajing snotu kabar ka jonga kalong ba ya kan music video la de ba ai kerteng borsing mo na try ka de kata ka ba om piro kata borsing na snotu ba ka borsing mo kan ka bor te long kum ram ha mo ba he brio ba kan yu i aktor long ba borsing mo ba he ba brio ba ta kata ki ai music ki ai kerteng kan borsing ni snotu ba borsing kamut kalong ki brio ki ba he ki brio ki ba kan bor ki brio ki ba long tang la tiap hi mo borsing Dia sakoi par kajing siap jonga kalau ba kadai kajirway borsing. La se tip ka kajirway kadi kajirway jipit ne ka theu no kana kajirway no. to kanai ka jirwai oi piong ka theu ji hoi ngala ban ong ba kanai ka jirwai ka theu jingi amar ni snga ka jirwai ka ong ha kumne ngatip shisha pikwa bandon bat ngamenta ngatip pikwa shisha ngatip kumta oh kita kwa shisha Te kwa ayu. kwa ka jingit ken Kwa ka theu ba oi ngatip pikwa shisha bandon bat ngamenta mo kan jirwai ka theu kumta te ka to ka tras karwai ba kwa itu borsing to aktor mo ba un kwa ka kwa ba un long ujong kare ta ka dau ka ka jirwai ka theu ba ka theu ha ka jingit samlagen ngoi kuble sibuni pi ki pat ba ki bala pe ka video ka bamta ni kermen ba ka music video borsing mo kanang la ban kiu seprang kanang la ban kini ki ba ak ki aktor aktris ki baro ki ba ak mo ni kermen ba kinang la ya ka ban ak bhai ki ban la ya ka ban penkhe ba haki we pat ki music video kam tam ki film ki ba ki dang la ban shoot mta mo ni kermen ba ka music video kanang kiu haki ni sni ki panawan baro te kuble sibuni pi ki ba Kuble sibol. Ngamenta Piro pite kampayang ngalang dan jengmut yapi Ngatip pikwa shisha bendon bat ngamenta Ngatip pikwa shisha